Yero utrai para banget. Sebab dengan air ni ka jing kai ko ban pentip ye pi bengi dan ga ying jingwai hang ni hajau lan snelin ni penduai gi bapang ba sitam bat kamtam ni penle ye ka jing plapop. Bat ni penbe ki men sim baman ki ba penle pop ye pi. Bagi dah buk ti pi ngi dah lap ya gospel ngi dah hikai pi ya ketinjung blai ba pinyo lak lu ya pop pinyo ba ka jing em ga ba tmai. How Jesus Christ ka jingat jong pi kan klan wan ski prayer santang la ju penduai bon ki beri ba syak tek marau ka jing di kiat jing di penbuat ki kam aurea ka jing nin pat film jak lagi egi la ayat how men sim ta te wan ski jaka jing duai bat pinyo ka jing lak lu ni plia ka singi satjan ba singi blai tengah kwa ban ano yang ka jing kai kana manum Islam kan ni ka jing kai ka dai syapang ka jing pensle ka jing pensle pat na do kapor ka barem ka jutang ka barem pi ba kadan kam bat ban le kan no kam jong blai kadan kam ban yo ya ka jing pensle men shwa ha ka jutang barem ki pensle da ka pniang yau aran ba un shim ya ka to ka Levitical priesthood ya ka ka jing ban syakri ya ka to ka jinglong lingdo ngila banongo ladan kam ban pensle yu bat pi ha ka sam si spa lai tulai ko ong kalong kum ka jing sle ka ba kordor halor ka kli ka batut ya ki nyu temo ka sedang nak klik ka nyut temo u aran kan ka bahiar hakir miang ki jan jeng u baik ka hiar syadu ki jan klam ka jing pensle pimla pin petru ba Moses hukum badai ban pensle u aran bat ki khun naman ta ka kam lingdo syakringi i wat ha ka jinglong sim ru ka jinglong sim ru ka dei ka bla khat u blai i ya u sol ru la pensle da ko yang pensle mana u Samuel pi ya usim de ben rei sol u kamri ya ka jing pensle kan ma pila bandu ya ka jing pensle ru o David ru la pensle sim yu bat pi bakadan ka ikhtiar bat ka bor habala pensle sim yaki tikadan kamba kan ka jing pensle da ko yang la itu ru ba ka klam ka jing pensle pnumla ya no tinjung blai te ka jutang ka batmai ru pi baka ka jing pensle lani ka yang ka kuren syapang umen sim bakut lada pimdan ya ka jing pensle pinumla banle ya no ka ministry wat mot ba pila nang pila start pila ada puli pila ada pila dap yaki ya kan no ka jing puli na ki seminary ngan kuren ba ikani roi lada pimdan ka jing pensle umen sim bakut ka shulong tang ka jing syakri brio tang ka dok brio bat kam dan ka ikhtiar bat ka bor namar belai haka o Jesus Christ wa baun ong gi sinran ban le elap gospel ndaka kesiti ki nak kam ki apostol nang ban kong khat makra ka ong kumno ka ong bat pin yo diang ne ka bon dalawan umen sim khoi pi pin long ki nong kla ha Judea Jerusalem Samaria ba hado bakut ka pertai bahkan ni ka tin pin yo diang ka bor ong you will receive the dunamis the dynamite power karan ka bor bah fikiran ka bor ki brio ki yo ka jing penem ki brio ka jing pelat karan ka ikhtiar ka bor ka jing pensle bat idan kam ya ka jing pensle kamot tang ba tang sisien kamot tang ba pila duai ho blai pila pen baptis sim pila yo kren ni be batlit batmai kamot tang kum ta sisien ka jing pensle ka ban yai tut ngong pi kum nak kli ka ban yai shlai pet u city Ephesus kalnong ka ba san khat ba khat pra u pol wang tu long fi ki bayai pendap do men sim khoi wat long fi ki ba buat ta kawan rai tu lai yai long fi ki ba bayai pendap da do men sim jauh blai ha ka tin greek kong being filled la fi kla tin na greek ya kan ka jing pen dap men sim khoi pol wang tu being filled ba fi di ban yai dap back man la kasni 24/7 arpsa untuk nyau ta ka jing pen sle ka ba pila ban yai te pengan pen i ka jing pen sle kamot tang bala buk ti fi ba filet nakawai ka conference fi kelan si kelan kamot tang katu ka jing pensle kali amno pen ka jing pensle ka rap ya fi ba pinum le pop lara piong bangadan ka jing pensle pindan ka jing ai banum le pop banum kwa brai piat menta sigi surok ki sentien pi bagi beri ki riam khala ki kran ni tin gi bamdai pilat angnong no ka jing jersey menta ka jing ya bisni jing pi hoin ka jing kran asap ki jing kran lamler ki jing ya gossip pilat angnong no pimla alat baka ni ka pertai kamtam bakal jan sekata ka jingwan jong toraji su metsim baman udah mi udah le borba menta tidak pimdan ka jing pensle pinumla ban job ikini da pindai da pidan ya ka jing pensle nganong pi pinla ban lat amtang ba
tang ba pin chu roi choir lani pilet roi shaki praise and worship Sunday pilet roi pinang de tang tu jing pen slek nda mi syabar ndal adap roi choir mlak ban im kata jing im ka bakhut mlak ban im kata jing im ka bajab ka jing pen slek ka mot tang pilet choir pilet tang takiong ani he so anointed singer, ani he so anointed preacher, mau bersyukuran yang ketin jong boleh ani he so anointed nami syabar jong ka yang mani jing im dah ko umoi pat kata kam dei ka jing pen slek ka besar ka jing pen slek besar pen la ifi ban im ka jing im ka bakut ka bat hakmat jong boleh ka bakut ka ketin jong boleh ka jing pen slek ka jong boleh kaya rap ifi bapindan ke intimacy ke jing adai bat ublay ong ifi kelam ke jing pen slek pinumla tu para bangat ban ong ban duai sikhe pin duai pinong an duai sekentar ramadan ke jing pen slek pinumla duai kelam daput pinumla namar ka dan kam yang ke jing pen slek ka jing pen slek kawan ra ifi bapinla ban syong haki kejat jong Jesus Christ ban duai bandan kata ka jing adai baka snyam ong ifi bapiki ar lai bajiro pim sam tiaran dan ki por ngamong bapim tiak syu ki dan ki miet ki bapi tiak andrei ki dan ki miet ki bau jisu duai nadu mestap adu mendamit nadu menmiet adu mestap ki dan ki sngi nong ka ba kum kita ru ba ai wan ka jing peslek pilak ban syong nadu maong kan ka jing sisa nadu menmiet adu mestap pi dan ka jing duai kata ka ka jing peslek ngamong kan barok hendriu sngi nyu sngi pensulek bentak ngamong andrei kumno ar ne lai sngi pi dan ka jing peslek pin salah pimla dal ding nong pi kata ka ka jing peslek ka ba ka jing peslek kala ban penlong firu apa pi tiak ru tentang ka duai hi ka men siap pila ban lingok pinong kumno kum ta ka jing peslek kala ban long ta itu pi para banget ngidan ngilong tripartite ngidan ka body kani ka mat ka bapa sabar ka soul ka de jing perkat ka jing snow bat ka mon ladi kata ka soul bat ngidan ka spirit pinang ka spirit tenre hawa pi tiak men miet kani ka mat jong fi ka layo tiak kani ka soul jong fi ki jing perkat ki ka consciousness jong fi ka layo tiak nang ta da ka nang ta ma ban ong ba ka ki jing perkat jing sngol fi ka layo tiak re ka men sim kan ma ka spirit man jong fi ka im la da fi dan Jesus Christ ka pet kan mi tiak ka mani ti ha fi wan ki jing ele fi wan ki jing pok sni kan sha ki pam dai nau blai ka men sim jong fi ka long alert kalau pet kum ni bahaba kiwan kini ka duai ka yele nong pingal ajulak bun sin habang tiak teng wan jing pok sni ka ba yu ngal ayo tiak wan baman teng ban atak ha jing pok sni di dreams ki bomdai ka men sim ka khie ka duai hi ro try ha yu bang tatang ka kendet men miet ro yo ka jing job te kata ka dai tapi dan ka jing pen slek ka pelong fi ba haba pitiak ka dan ka jing up her yo Jesus Christ ka jing terang ka jing it ba pi kendet ar pusau kan 7 pilong Jesus Christ te ka jing pen slek ka pen la ip ru ba pin puli ka ketin jong blai ba pin pusan om tang ba pin su puli pi kelat no dai ba pin pusan ba pin tung pendan kam ya ka kum kata ka wat lam ar liang sapti ne ka ba khamna ban ka wat lam ar liang sakti pilak ban keram tang ban syukran subject dan roi banda keran ki brio bikin yo ka jing lat lo bapin keran dak ikhtiar bak ka board kata ka jing pen slek ka pen la ip bapinum lek pop pe Jesus Christ mat kumno udai anointed one utau bala pen slek baka jing pen slek ya Jesus Christ kali kumno hadin bawla dapen baptis ka wa Jordan la mi tin jong blai ka ong bau men sim khu ka hima ki menang galap pliu men sim khu la ha um ka paro lawan bat u ji u blai long uniu long tau khun ubanga sngau ba e bat pi hang tu le u Jesus Christ masmi nak balawan men sim khu da dap tu men sim khu u ra u syakari klau ka dai ka kenja ka bam la li ei kali no men sim khu u ra u Jesus Christ ri klau bam dan ei hanai ha padang ka ri klau ru ula banum lek pop apa dan kata jing syak jing et jing usau pau sngi sau pau miet haba lawan ka jing tenjuk na setan re haba dan kan ka jing peslek wat haba ya akatam ka serngi ka jing yap gumuang usim David wala ya lengba katam ka serngi ka jing yap uding duk sanduk jeme undan kat manga apa piat ka jing peslek kapan la ip ru banyak lengba ka rikla wala banyak lengba ka jing e bapinum knyom pinum ut bapin job yo apa dan ka jing yak rikla nomor hap tenjuk ingi kumba tenjuk ya kesian hap banyak lengba ka rikla ka jing peslek kapan la ip bapin yak leng ti rikla ka jing pen slek ru kapan la ip bapin be iksud pinum la rapat ka tinjong blai ke itu naka
gospel Markus kalau nong ka bakhat riu pinda puli khat san tatat ka ong khilet yalap ya gospel uta ubangat bat yo pen baptis im uta ubangat belaram lupa khat bakhat nyau kin igi dak kin bot na kita ya kita ki bangat kin ya keren lagi tuai pat kitlik ka jing pen selek ka panlak ban keren telik fi kin ya be no iksut ha ka kerteng jonga Kong tu kini be no iksut ya ke kerteng jong na ka akcing peslek pelak ban be iksut fi but kini be no iksut yang na but kini keren di ki telik kin bu ki kiti bapang kini yok khia la fi dan ka jing peslek fi dan ka bor ban pen khia ki beri ru bapang ka jing peslek kawan ra ru ban ai fi ka jing start fi lek kanu ka kam pihak ban duai syat raji su peslek ha ndai ban syulek da ka bor la de ka jing peslek ka penlak ya ubriu bau nyok ka jing start banyak ka jing start jong blai ban siap ting ka jing start jong blai ka keren sapang ka jing siap ting yu blai te ka jing pan selek kawan ra yang i bangin siap ting yu blai minum lek kan bos niu ngam keren ni ka jing start partai lek si bun na ki bri ki basajit hu blai ki dadan than ka jing start ka ba partai ngan i thu pingar ngam dan ka jing start partai ngaduna ka jing start partai ngaduna ngam ong ba start ka partai nga keren ni sapang ka jing start blai ka lek mno ka pen kiar fi ba pinum ya thu khana gozep ka pen kiar fi ba pinum ya bishni bri ka pen kiar fi pinum isi ka pen la fi ba fin ma bi ba shuan ya fi kata ka dai ba ka partai kamla an ada ka jing start ya kata ka jing start partai kamla kata ka la mshu ai tang hat knowledge ka jing start ka ba jing pen selek ka ra ya ka jing start ka barang men sim jong blai ka la ban wa ra fi fin ma bi bri finum bu ti jing thang finya ka jing khu kita ka dai ka jing start ngom mar pa job ar pra omno wong ba ka jing sedang jong ka jing septing jong try ka long ka jing sedang jong ka jing start baka baken riak no na ba sniu ka ra ka jing champang ka jing pen selek ka ra ka jing champang ni fi pa pinya ko mu tau pilgrim ha ni ka pertai ka jing pen selek kawan IP ba pin tengshan syaka apartheid pinlak bandan ka ding jong mesim ku kan mau pinda puli nak jutang ka barem ka thu bong ba ban penyang itu gi nyau tli gi jing penyang syarak kita gi jing penyang syarak waran hablek kumno hap thang syarak ba kadai ban tu ka syarak kadai ban me perpetually kadai ban me mesi ban me kadai ban dumlet tikilek mno ban dan ketuka ban me kilek mno ki syem ya ki ding oleh press olive oil kata penyang ka bala khnyat ka penyang oleh bukan penyat ka bak pure ka bak kham ya khlek bano nang ta la thang ki ya tu ki ding penyang syarak bat ki me te ka jing pensle ka jing pensle ka ai ka jing shai nong fin ka jing pensle ka ai ya ka jing shai pulina gospel Lukas pet gal nong ka ba khaar fin puli tong ini let lang gospel Lukas no bahar bau jisu kuras uang ba pinlong kumno ba pinlong ka jingshai tong in sei pet ngam kadai gal nong ba khat ar ta bang kan mau ka khat pin pet ni ka bakran syapang ka jing pen selek ka jing syarai oh kan ni khat ar lai pusan ka ong tolong ki belapan po elaki sengkai pet ku pet pan po elaki sengkai da ka jing shisha ka badap da tinjong blai bala thang ni gi syarak jong pi bala thang ni gi syarak ka jing pen selek ka pan long ni gi syarak jong pi ban thang kan mau ka jing pen selek ka pan long ni piru ban up ya kata ka jingwan utrai bapin syarai pek wong kumno lai pusan lai pendiri piru kum ki bri ki bayai up khmi ya ukanra jengki lanonol no unwan pai na ka jing khawai shong kurem bahaba uwan bat ulatiet kin pli u kumni ru sok kita ki syakri ya ki ba haba unwan ukanra un syamiki bakidang ya syarai shisha ong hapi ba un panpo ld bat un pensyong ba meki bat un wat bat un syakri ru iki bat da lada unwan tat lada unwan ha ka ba ar jing up mit lene ha ka balai ba un syam ru yaki kumta subken kita gi ba syakri ka jing penselek ka pan lai ban up ya ka jingwan utrai kani ka keren ha ka ba pet kom ba un wan ha ka jing up ka ba ar lani ka balai ka jing up mit ka ba ar ni ka balai kadang orang pi dan em ka jing penselek ba men miet ublai pen ki fi khat ar baji fi duai
tentang lai baji hadu mestap piduai kata jing penslek kaya rap ya pi ban up nam ta jingwan jong taraji sumen singir ni up men miet ni up kan mau gitu gitai sakti spawat sanut kita gitai sakti bastat di bapendap ya ka penyang joki bahawa wan uken rat kila yo ban lek nere gitu giwe gi syai no aga jingrong no aga jingwan jong Jesus Christ ka arsin no ki syai no amar balai kila yo era jing pendem rei ki khamdan penyang hatu piong al adab yo jing pendem rei pimdan penyang oh pi de ban ya pendap kita ki penyang ni pi gede ban dan ka jing penslek pi ka jing penslek ka biarap pi bapin lek yalap gospel hadu pi dan ya mi ka jing penslek la pimdan ka jing penslek pinum lak ban lek yalap gospel pinum bang hiru terkong te ka penyang apa pi penyang gadan kam baik api nyak ya kali mentaru kam penyang terkong pimlak banyak dari dapi pendap kam tam la da te da katuga sngau tu ba ka dal te da katuga penyang ka ba khut ba katuga ba ong kai extra premium mo ka power mo ka kam ai bun mileage katu ti kum juru da pm ga jing em ga ba khut gadan ka penyang ka tu pilak ban duai sya jing pilak ban le ya kam jong blai da ka bor jong blai satu pi dan em ya ka jing penslek pi ri em kum no ban ri ya ka jing penslek pi ban ri ya ka jing penslek dai ban lang ban dan kata ka jing ya dai bu blai han ong fi ka bajam tam ti la ka jing penslek hi ka pan la fi pat ba pindan ka jing ya dai bajan bu blai kalong both sides ngau pi kawan sya ka jing penslek no Jesus Christ pin sala ti para bangai sungau tu umta ba ka jing penslek pi dan kam ya ka jing penslek mensim khut hallelujah ya ro try nam ta ka buram jong blai nang ya pet gini video share subscribe but like but pila ban text ban comments pila ru ban text sa WhatsApp tentang yok ngam yok man sim di haba phone ru ngan sa phone pat pi dang pat yok sim tam ta ka buram jong blai ya ro you try